This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Nagajingja syak thambor bat syak pendik biang kitrai ri trai muluk ki basong basa Khappud bat kajala Assam. Haga Shnong Lapangap West Jante Hills kalapau tingkren minta bak Sorkar jela ka klem trai nadu bensiem ban yadai laki jong kibrio namar ki bor pahara ka baki pha kimyo ban le ka kam namar bom yo ya jing Bthah na shajrong. Hagini ki arsngi kata kan riu terik ban yo terik naitung arajar arpusan layo ya jingtep baki karbi kila beteng ban pini bor biang da ka balet thang ya ki yeng trap jong ki nongrep kani ka jingja sha thang kini ki yeng trap kala ja hakan riu terik unaitung arajar arpusan hakaba kumba artli ki yeng trap ki balong trai di kinong Shnong kala pangap kila sha thang ki karbi haga jaka ka batip kum kalum penthor bat koi ka yeng trap bat kadai ka ba sha thang haga step jong ka hinyo terik unaitung arajar arpusan kata hajan Shnong Lapangap kumbanchu penkan mau ka Sorkar jela lingbau nong aikitien uba pol lingdo bolong menteri Sorkar ha kashi tarik unaitung arajar pesan ula pentep ka Sorkar jela kalabu laiphongot ki Pulit ha ka ketem basipor ki Pulit ka badan Lapangap ka jingbu ketem Pulit ka Sorkar jela ka dehdian ka jingli ot ki nong Shnong ka Lapangap haringkat bat ka joint action committee na rilom jaintia ban buno da ka ketem bapura jongki Pulit SF10 khanang bante lakam na jingsha thambor baman kapor kichat banriu karbi jongga jala Assam. Initially, a group of the Meghalaya police of 10 members were immediately rushed to the site at Lapangap. Today, we have 30 police personnel, 15 from the 1st MLP battalion, 15 from the 3rd MLP battalion, led by the SP of West Jante Hills, who are on the ground in the makeshift camp that we have set up at Lapangap. So that sense of insecurity has already, to a large extent, been controlled, and we are managing things well. And hopefully this problem will be resolved once we have the discussions at the regional committee level. Namar ka jingmi kani ka jingja nakalyang Shillong Mail ulawat jingtep na wahe Shnong kalapangap uba demon mi lingdo ba ayu ki Pulit ki ba ka Sorkar kalapha kile pat hakate ga jaka nakalyang ni nong ilam Shnong ulaong ba nakalyang jongki kile kren bakini Pulit hendai kilaong ba ki klem yo bor ban pahara Khappud hendai ban Shong Shnong ula benrab du ka baong nakalyang kita ki Pulit ka jing shisha ki kwa e ban ai ka jing shakri hendai ba ki klem yo pedang pat ya ka jing Bthah kim not ban le ai kini ki sipai bagi bu hane tagi bu opo Shnong bagam dere saja ka bayi keciata Kyrwoh opo Shnong man mit kisi atia he man sngi kisi le duty malum malam tu ta daong da gini kisi pai ki kwa le ban yada yang yung nong rep sete rukum yo bor ta mit ki pahara ne man mit kan ban ta ta kumbalong man ta kan nutut kidan ta Pulit sito arai unta hadu saupho na sa he to mar la jai man tu na Shnong sa tu chaka bai ka ja kam da ngai sa ta kan no kilometer e khai mai Shnong arai hagatu ka jaka baya pensiuna ka Assam menta tharai na ne Shnong ni kumta Khappud kilometer tharai ne yo ka don kilometer ho an nagaleng jongi ni dadap le je kendu ba di deputy chief minister mo ba Preston Song ai DGP ba di deputy chief minister ba balang ha bakin ai yani ka jing yada ka bapaka kan bakin tha da gitu ki SF10 bat bakin pensionaru ya ka jaka sa hangtai ya ka jaka ya ka jia amdai ra support Shnong Habatin Paidbah ki kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Kan nutrition bakam bha, ka jing im bakam bha, pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.